Kadu Russian Kendra Shillong Sashisin Pat Kai Kuble but Kapadiang Snobhai P Shakanikato Kubor Jongi Mataka Janmin. Hashwa bangin ye pet yeki kubor kibabnia kinikilong kimat kibakongsan. Sakhi ke India ya ke jing bon tam kibayo jing kot na ke jing pang COVID-19 palat silak ngot ke layo jing kot hakasisngi. Penlong jing yalang Chief Secretary ke Meghalaya bat kitanat sipai banyak keren halor kimat kibaya day baka jing pang COVID-19. On sakmi nia akasorkar Meghalaya halor ke jing dawa banpa atau ket da ke CBI halor ke jing kentho bamsap ha JHADC bat JHADC bat tajur ke jing pang COVID-19 ya ke pelatengka jong ke sorkar jela ongu menteri katanat ke kot kia iba AL hack. Ngenya pej menta yaki khubor ki babania ka India kala sakhi ya ke jing don bon ngot ki bayo jing kot hakaba palat silak ngot ki la kot na ke jing pang COVID-19 haki arbu saw kenta baladep ka jing don jong ki ba kot kala nang bon bat menta kala kenjo syaka prapau point pran riu na ka sispa baro lang silak 1000 sauspa ribu prangot ki nongpang COVID-19 ki la kot bala pelat yaki ni ki jaka sumar haki arbu saw kenta baladep katanat ka kot ka khia kala ong ba baro ki bala kot ki long saw saw lak khandai pun yau 1000 praspa ribu nyau ngot kani ka jing don bon ngot ki ba kot kala nang penher ro ya ka jing bon ki badang don ya kani ka jing pang ka ba menta kala her syaka khat nyau point san saw na ka sispa Chief Secretary ke Jela Meghalaya UMS Rao hne ka sngiu la penlong jing yalang bat kitanat sipai pania kren halor ka jing long jing man ka mami na ka jing pang COVID-19 bat ki bai de ki mat ki bai dei bat ka kot ka khia ki he sipai na ka tanat ka bakan thop ya ka BSF Assam Rifles Indian Air Force bat Indian Army ki lai dan lang hakani ka jing yalang bat ki le tai ru halor kilat ki lenti kumno bante lakam ya ka ni ka jing pang hadian ka ni Commissioner and Secretary jo ka tanat ka kot ka khia Usampat Kumar uloong bahkan ni kejeng yalang le keren halor bon ki mat bat ki kendon ki bayadai bat ka jing pang COVID-19 bat ru ye ki an bat ki kendon jong ka jing penkerpang yala de la ne quarantine. This is about to discuss about various protocols that have been issued and how actually the armed forces and paramilitary forces are following. It's a kind of a review just to understand how they're actually implementing, if they have any constraints, especially in terms of sampling, testing and quarantine. So this is about to get to know like how actually they're implementing different protocols that have been issued by the state government. Menteri Rangba Akajalau Konrad K. Sangma uloong baka sorkar jala kan sakmi bnia halor ke jing dawa jong ka seng BJP ban pha atau ket da ka CBI halor ke jing pendon kambakla ya ka pisa tengka balamang da ka sorkar pedeng ya ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC bat Garo Hills Autonomous District Council GHADC bat ban shimi kilat kelenti ke bayadai bat kani haswa ya kani Menteri Rangba ulakan tat ki jing kan tho baka sorkar kamshim la shim kia halor kani kamat Presiden kaseng BJP na Meghalaya iba Ernest Mauri ila dawa ya kajing toket da ka CBI halor kajing sam bar kajing pendon kambakla ya kapisa bala ai da ka sorkar pedeng yakini ki artali ki district council. Definitely the government, it's not that the government has not taken any interest or any kind of concern over what has been mentioned, but it's something that the government definitely will look into and we will take appropriate action at appropriate time. Menteri ubadai kmi ya katanat ka kot ka khia jong gajala Meghalaya iba AL hack ilong makani ka jing pang COVID-19 ka lakta jur ya ka platengka ka sorkar jala bat ka jing yara balayo na ka sorkar pedeng kamlong ka babiang pura habaya keren bekilat pathai khubor Menteri katanat ka kot ka khia ulong bahado menta ompan yo asatia ya ka jing khan jing dia halor ka jing lot jing sep balabei da katanat ka kot ka khia jong ka jala ban pendon kam nakabenta ki nongpang COVID-19 hakabaya day baka jing ai pisas ngolem sikilong yeng ki bala do no ki bahayeng asem nakani ka jing pang Menteri ulong ka sorkar kampat sim la ai pisas syakanu kanu long yeng ka bala do no ki dekat jongka nakani ka jing pang haba jubab ye ki jing kan tho na ki pat ba halor ka jing test covid iba hek ila kubur bakini ki test kem dalong ki batikna ya ka jing pensa eki po hospital ka jing lut kisi ko sorkar
Besar po government hospital. Yang tadi kita sah po corona care center. Itu baru ka nadu ka bam, nadu ka sah, nadu ki dawai wadam ki symptom jungki baru ka perlu dikesuka. Pasium bahadu katu mut gelaplut bekatmu gelaplut kesuka. Yang kata ladon kami pendio yang jingdut jensep. Mahadum tang 4 kolek kata information. Mahadum tang 4 perkhat itu 4 don nuru perkhat tanpa compensation. Ya do nuru ki bayar 6 tahun. COVID. Bahadu benda ki bayar pun orang ini 99.9% kidang day di comorbidity. Kemudian direct bahawa muyok COVID yang tidak ada lupa di Jepang pero agama di dalam beri ulah. Hakabaya day bakajing uot jong kipat ba na kisan teli kisnong joko nong rem jirang hapo ka jirang CNRD block ya kajing kerdo menta ka kenti ken salat na kajing bakia kendo hakaba labo ya mau nong rem na ka benta ban shna ya ka nong rem jirang water combined supply scheme kumbahan riu point pranot klur tengka lamang na ka benta ka jing lot jing sep ban shna ya kani ka project lengba ka jal jivan mission Menteri Katanat PHE ba Samlen Malangyang ilong bakani ka project ka penpau baka sorkar ka simkia banwan ra ya ka roy ka par habaro ka bai ka jala ila benrap ro ba on pendep ya kani ka project haswa ban kot usnam ar puar hakawai pat ka liang UMLA ka than ba sostine so ton ila penpau ya ka jing sngongo ya ka sorkar jala ka blale sitom ban pentrekam ya ki project penroy Hajirang Assembly Constituency Lakan mau burom ya ke lengko sngiap ka bakat henriu jong Ardhendu Chaudhuri menta ka sngi Harelbong Sports and Cultural Club. Lapan long ya ke program dak Ardhendu Chaudhuri Charitable Trust. Kumban supen kan mau MLA baremu Ardhendu Chaudhuri ulaklat hakapor bahap ka helikopter haka arpo artarik unai luar hajar saw lembat nyongot kiweipat. Hak ni ka sngi lasdang ya ka program dak jing bo sentiu bat ka jing thang mombeti. Haba jing keren Menteri Barem Katanat Pule Puthi Umanas Chaudhuri ulaong bayakani ke program lapan long ru kum ke jingkan mau ia jauh MLA Barem. Kani ke senjok ke lapan kop buram ru ia ki katu ka ningot hak ke jing dap arsnem jong ka ahar projek ke basam bam ia ki breu ki badok hakador san tengka. He is a big help. He is the man who keeps the ahar venue. Sunil Thapa. We are celebrating life. And how are we celebrating? We are celebrating the man who is not with us. The man who contributed in his own way to make a difference in our lives. With every word, every action, every deed. We will need history sooner or later. But with every action, every word, every deed, we will be remembered afterward. Katanat Animal Husbandry and Veterinary negasngi kalapanlong yaka program ban pen sapriang jingtep shakinong song snong ka den laang du bat sokwai Haribhoi district halor ki jingpang bapher ki bakta ya ki jingri jingdo hakapor bapanlong yakani ka program la jingtep ro ki ba halor ka National Animals Diseases Control Program inong ajing hikai ba kongsan hakani ka program ilong i Dr. H. Kla DIO Shillong The aim of this program is to control the two diseases and eradicate these two diseases by 2030. These two diseases are foot and mouth disease, and the second one is brucellosis. Both these two diseases are the important diseases because they affect the economics of the whole state and the country as a whole. This program is to have 100% vaccination coverage regarding the cattle and pigs and goat and sheep regarding the foot and mouth disease. Gini pet pat menta ya ka jing long jing man ka suin beneng ha Shillong ka jing siet jing khat ka suin beneng ha Shillong menta ka sngi ka long khat khandai point henrio la khat pra degree Celsius ka jing ngem ka hau ka long khandai pu pra nakashispa man step pat shispa nakashispa hakapor janmiet
ka jing hap slap kalong shispa lai pusau point lai millimeter kala bandang don ka jing hap slap bat ka jing tiat perthat ha Shillong bat ki jaka ki bamarjan Haswab ngin penkot yakan ka khubor mantaka jan met ngenya pet biang sasisen yakimat ki bakongsan Sakhi ke India ya ka jing bon tam ki bayo jing kot na ka jing pang COVID-19 palat silak ngot ki layo jing kot ha ka sisngi Penlong jing yalang Chief Secretary ke Meghalaya bat kita nat sipai banyak keren halor kimat ki bayo day baka jing pang COVID-19 On sakmi ibnia ka sarkar Meghalaya halor ke jing dawa ban pha toket da ka CBI halor ke jing kan tho bam sap ha JHADC bat GHADC Bat takjur ka COVID-19 ya ka pelatan ka jong ka sarkar jala ong menteri katanat ka koi ka khia iba AL hack. Te katung ila poi sya ka bakot jo ka de ka thop khubor jong imanta ka janmet. Ngin sai siam biang bat phila sya janmet ha ka jo ka por ba ka jo ka channel na ka banta ki wei pat ki khubor. Te tat hado ka ta ka por sa chi set pat khublai phi baro. आज आपकी जिंदगी में कौन जीत रहा है, दिल या दिमाग? अच्छा, मजे की बात यह है कि दिल और दिमाग की इस कुश्ती की